Kublai pi baro kini kilong ki kubor bam tagasngi. Ka Khadc Hills Autonomous District Council ke HADC kaladon jingtrang ban rakno egane ka office sya Mawdiang-Diang ne ka New Township yathu uba penyat sings im Chief Executive Member bathamai ka HADC hadin ka jingyalang ka Executive Committee bathamai. Habayo banyakran syakilat pathai khubor ye katai ka jingtmu jong ka HADC kabala shimrai ringkat lang ki executive member ban kerpat eka sarkar jilla bahkan ai jakalang ya ka council ha New Shillong Township bahkan pen Kynriah no ya ka office ni ka council building sya ka ni ka jaka habede ba kani ga jingtmu jong ka isi batmai ban pen Kynriah no ka office rekam jong ka HADC nang ni ba ka don menta sya New Shillong kanong rim baskem hi bangi rai kalong bangi i babun bah ki department ki tenak terekam jong sarkar jelah ki babun ki lara support di Shillong tingi ru ngi sodai bakum ka HDC ngin ra lang satai ba hadian habut kan pensuk ye ki pai ba nong shnong jungi ki balik ki bawan don kami ni kamtam hakalik kawan kan bet kalenti te ka ba aru kadai ka jing khapnya bah kan ka office ka bamenta kaba baro kini ki department ngidon ka executive ngidon ka legislative bat ngidon ka judiciary baro ngidon lang haju te bat ru kumju ka MDC hostel te kani kala wanra ka jing khapnya teng kala thut ka lek kawan nam taki nong wandan kam yang ngiru let's say what yang ngiru ki para members ni ki officers ki staff ki batre ngir kala thut ka lek kawan te nomor ta daw ngishim ngi pensyong nong rem halor kata bangisa rai ban panjaka na kasukar but habide ba kata ka jaka let's say ngin sadon da ka committee ni dandu kanika department jong ka council building council asset te let's say ku em ba de pe ya kata let's say sa head ya kanika committee ban ni kendo ba ka government na menta ban finalize ki detail jing don kam let's say ki katno ka area don kam say kumno ka plan estimate ka structure dan kam ban wanra hangta basically ka committee ban head daw ia in charge jong ka council asset council building in sepen baik ek ta details baro